Kaway kalong kami kadang mood ban chet jingbam nak matakaying kasem jongka. Batkat ba kadang bunkam, kaway ka jakoit kalahap hapo uta ukiw. Henry namar ka hauta ukiw kampat kluy, kata ka jakoit kampat yaw ruem ban petno nang ta. Kada syong aram hapo uta ukiw. Hakata ka por kalong kami kalapan me ya kading mantiw ya kata ka Penban wat hapadeng kata ka jing sedang kiw jong ka jing shit, kata ka jakoit kaya syong hapo uta ukiw namar kada sngus at bat kadang la ban penyaday bat kata ka jing sedang shit jong kata ka Henry haba kata ka kala nang kluy, bat kata ka jing shit jong kata ka kala long syaba palat baka ni ka jakoit kan sya. Kani ka jakoit kala mood ban perno syabar uta ukiw, Henry sangsot ya ka. Kapor kala dire ya ka. Kumta kata ka jakoit kala syuyap hapo uta ukiw. Jings neng. Compare wadla da PE baka rit ni ka kraw ka jing tunju, Henry kalong kabadon kam ban long kiba husiar. Ngidai ban tip kumno ban penyaday yala de, bat ki jing jia ha ka jing imjongi, bat ban la hashwa bakan dir kapor yangi.